kani ka bangi ong ka vehicle scrappage policy kani ka ba ni ban wengno banam sha penyachu asurok ya ki kali kiba la rim kiba kata ya ka jengku jongkal air ka fuel efficiency di ban hamtam ban address ya ka jeng e jong ka jeng khapnya ka ba hasar shulong ru ni tang ha shulong gidan ar lak nyu kun riu hajar aspa rup at liki kali di ban le e ka ni la rai ba ki kali ki ba khatan snem shaneng ki beli ki kali jong ka sarkar ki tanat sarkar ki baron san jatali kini shimno bakim long wo di pemot numsha shubakin ya bikin play ki surat bat ki kali pada ki ba long try de ki briu shimet private vehicles min shim ki ba life husan snem bat chaning kini kidan prahajar tali kabamut khatlai hajar tali kini ki kali kenam dan chu asurak mas introduce ya kadika scrappage policy bat ban notify ka good kabar kadai ke pollution kabalai kadai kajing deheng kali ki kali horem ki sakut bun sin don ki berba lejinglet ki sakut ki spangot nak tahu tu we kali ke poi train station ke poi airport di kita berok kita ki factors ki bagi question bandar dia dan namar kadega polisi ke bagi notify but sisien bagi la declare bahkan kali ka long not body ke question bagi extend ya ka permit la dia ban sha ki ban apply ru kamarai su kani kumang pimtan kita ka involve tang khatlai hajar ki kali nama lagi kentang na shalom ru mene la IP ke figure jong ar lak nyupun ri hajar di kani kan involve akan ke face ke pamenta tang khatlai hajar de ngidang la ban le kata kin pendap shwa kani but aga jo kapur ngin notify shwa Limbaga Transport Department base lojok raja cabinet kasih bi kawai kaba ngin yarap yaki niki brio kolong ba ngin issue yaki ta ka certificate kedon ka certificate ka bangin issue ba ka kali jongki kala rem bat kamlong shu pamnya bat kan yarap yaki bakin kabun ka certificate of deposit kaba ka sarkar kan ai hadu ar ho 1%